Khublei ïa phi baroh, te ha kane ka por ngi don hangne ha ka rong ka jong ngi ka dong pdeng ïa ban kyrkhu ïa kine ki lynti ki syngkien ban lum ïa ki plastik. Kumba phi ïohi hangne, kine ki para khynnah para samla jong ngi ki dang ïa sar, ki dang ïa kyrkhu ïa kine ki ñiut kiba don ha kane ka jaka. Te nga ai khublei ïa baroh ki para khynnah para samla kiba la shim bynta ban ïa kyrkhu ban lum ïa ki plastik, ki ñiut ha kane ka sngi. Wat la ngim lah ban ïadon lang baroh, hynrei kiba lah ban wan, ai khublei ïa ki. Te ha kane ka por ka don ba kyrpad, ym tang kine kiba wan mynta ka sngi, hynrei kiwei kiwei ruh ba ngin shim ïa ka jingkitkhlieh ban sumar, ban pynkhuid naduh na la ïing ïa ki lynti shnong ki jong ngi, ïa ki dong ki jong ngi baroh. Bad ka jingkyrpad jong nga sa kawei ka long ba ngin ym dei ban bret pathar ïa ki plastik, ïa ki ñiut, ïa ki jingbam kiba ngi bam, ngi dei ban bret ha ki jaka kiba dei ban bret, ngim dei ban bret pathar ïa ki ha lynti ha syngkien. Haba ngi leit i wan, namar kane ka dei ka shnong ka jong ngi, ngi dei ban sumar khuid ïa ka. Ngi dei ban sumar ïa ka mei mariang kaba U Blei u la ai, ba ngin ym pynjot ïa ka da ki bret ïa ki plastik, ki ñiut ki ñiar shane shatai, hynrei ngi dei ban buh ha ki jaka ba dei ban buh. Ngim dei ban bret pathar ïa ki, namar kine ki wanrah ïa ki jingjaboh, ki ai, ki wanrah ïa ki jingpang bad shibun ki jingeh na ka bynta ka koit ka khiah ka jong ngi. Te kumta nga don ba kyrpad ïa ngi tang ngi shim jingkitkhlieh ban sumar ïa ki dong ki shnong ki jong ngi, khnang ba kane ka mariang kan long kaba khuid, kaba suba, ba ngin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun. Khublei shibun.